Ya kani ke jingalang lalum do sembut Menteri Rangba ke Jela ubak Preston Tensong ubak kemiru ya ketenat District Council Affairs ke Jela hakabale don lang u Chief Executive Member ka KHADC ubak peniat sing siem u Chief Executive Member ka Janti Hills Autonomous District Council ubak Thombor Shiwat bagi Head Officer ke Sorkar Jela. Habai keren bagi patai kubur hadian balawai ke jingalang ubak Preston Tensong uloong bagi shimikarai bentau ke komiti ke ban clear u secretary ketenat penroy sor. Bat gi dekat ken ken top naglai teli ke district council jong ke jela bat nagi tenat baper jong ke sorkar uli thoru balayo ke jing ajing mut nagi district council ban pentrekam ya ke building bylaws hagi jaka ke badan hanong kun dong ru kumjo namar ba ke meglaya ke dei ke ba jukenyo bau jumai kenang ba anla ban perking ya ke jing shna ya ke jing tei ki bahe ulong babaro shikata kamdan setia kanu ke jing perking ya ke jing tei hagi thanong kendong bat kumba kalong benta ke bylaws bat ke master plan ke terekam tang hikija kasor ki chief executive member jang ke Khasi Hills bat Janti Hills Autonomous District Council kila penpau bagi long ki balapen krea ban pen terekam ke building bylaws bat kila don ki engineer bat ki officer ban penya chekmat ya kene kakam pihak bensutu balai kami kenika jing rekam ya ka building bylaws da KHDC kadai house nam arja khatsan da bikin mau kajing ki mudah kumapi tip kajing ki mudah house nam arja khatsan bala alam da president jo ka BPP pemerintah ka ba hatu kapor kadai ka sarkar jong Dr. Mukul kum CM ngiru ngiladon benta baniki ba kamdei kemudah ke ban implement ya ke building bylaws hapo sor bat kapsor hak master plan area but kajing yaki jong pai ba tu kadai be na kajing he plat kador ban hapsiu ke building permission ke building cess ke labor cess ba kiwe te ngi i pat ba tu jing yaki kampoi she te data ondalawan ke ni ka sarkar MDA mamenta how arja khapra hak bakut jong snem kila notify po ba ilong minister iba Hamlet Dolling la notify no la di notify no ya ka building bylaws jong kemuda jong arja khatsan but la notify no ba ka KHDC kan long kawai ka implementing agency habide ba ka implementation ya ka building bylaws de habide ba kata nakal yang jungi kamton ka jinsio ka bahe katu kat ne ngam klemra menta ki slap kat no bade mensio Henry Klaip her bunsha nakaba ka sarkar ka barim menshua harja khasan ka phasio ki palba tekani kalong ka ikai ka ba jimentoi palba hakoi kalyang ka jinsio ka ba arpat bakin yo iki yeng ki baskem ban like na ka jing mensau khamtam bakani ka jaka kumla yo semua mentat ba kren i deputy CM ba ka de ka prune area nam tau jumai lese kum kita bangikwa ban warla ka safety nakamtaki nokshna Abdi day bagi engineer ki joni kamtam ni hajantia ni don ki engineer ki wal along qualified hadu ka kedan chief engineer pi kumbolong menta ki bon ki skim ni yo ana ke 15 finance te ki skim ki bahak ni pentri ki building ki bahak ni menteri para ki long ki biang mar ni kini la pe la pentri de kini hiki engineer ke joni te ngimdan ke jing architect ye kini ki engineer ke badan haka di council te kadaw hi ka long stang bangimpat yo ya kata gabo kumba ang salman ngin up ya ka notification ya ka iga bangin le tengin sia bai pa ya kata rai bandan jing architect bandan ki jing perkhat ba yo la se ngimla ta kata kamaras u chief executive member ka KHADC uba peniat sing siem ulong baka council kan pediang da kajing kemen ban pentrekam ya ke building bylaws hagi jaka hagi thanong kendong na kebenta ban perking ya ke jing tei ki babean ban dan ke jing penjat ya ke jaka ke internet bat ki ki wa bat kalong ke bakong san ba ban pentrekam ya ke master plan shabar jong kasar nalor kani uba peniat sing siem ulong bah ke senam arajar khatsan ulidan bentah ke jing ki ban persya ya ke muda building bylaws Kelalam doba ardan mela basayomoy. Negeri kejing iki kam shimla poison no shinoru. Ulang badai anda lawan ke sarkar MDA hagas nem arajar kat pra. Bagala penmi kejing penbena bala pendu no ya ke building bylaws jong ke muda jong ke senam arajar kat san. Badla penbena baka KHDC kan nong ka weni gibor kaban penterekam ya ke building bylaws.
Dia kabedai ban pentre kam ya kini ki building bylaws hapo ka municipal nang ta haki government offices ki building lane haki hospitals lane haki hotels bah ya kane la shania ha ka muda ba kan le ya kebudun kam ban issue ya kini ki building permission bat kum ta ter but the rest nang ta bat shabar jong ka ne ka municipal area pada ya kan ngilai ti hapoka dis council laki jong bakin le ya ka bodon kam tenang ta ha jing kren menek long ba kami ru ka jing kren na kaliang ki dis council ka jing kwa jogi kolong ba balai ba ya kan ka building bylaws ngim implement pan kam ru sakinong kendong ni jongi namar ba kam tam kan ka mela ngilatip ha ba ka dei ka zone ka ba long prone ya ka earthquake ke kia ajimut pela dolong kepala bangin extend cucu ya ka implementation ya na area of operation syadu ki snong ki tau ki nong kendong cumi ba per kenang bangin la ban regulate ya kor komsna ya from tei ki jing tei ki jong ka yin ka sem ko jing ban nom kata le ne bakan nom don kono lo ka risk le ka jing jia ka pas fungsi ang yang tai de kita ki isu bat ha ka bakadu ngilaya keren ban ngilarai ban tau ka wi ka committee ha ka ba ya kan ke committee and head secretary jongka urban affairs department but ki members kin long na po lively ki council again ki department ki ba per kat kum kaching.com ha ka ba ya kan ke notification ka sami Ha kawai pat kaliang uba Preston Tensong ulong baga jingelang kalai kren ha kabai dai baga jing register ki jaka bat kilarai bantau ka committee ke ban clear secretary katnat district council affairs uba Cyril V Dingdo. Bat gid khot jong ka committee ki dentop na ki lightly ki district council ke jela katnat law revenue bat katnat ERTS ban pet ban kemi bha ya ke Indian Registration Act ka ban penteri kam ha ke jela Meghalaya ha ka baidai baga jing register ki jaka ki puta ulong baka committee kan penti kenaru bagi bor ke bari kemi bat ki bank ki deban ajing itu ya ki kot kisla ki ba ai di lightly ki district council uba Preston Tensong ulong ru baka KHDC keladak menjur ya kalan bil bat kelaan kumta keletai sanibha halor ke jing register ki jaka namar kom bakalong menta ke sarkar jela kahap ban buat ya ke Indian Registration Act bat kedai ke bahap ban buat perking bha menta kasni kalong sapang ke jing registration ke registration ya ki jaka ki puta ya kan niru ngidang ya kren ha ka ba adin ki jingren bun ke na ki discouncil kila ajimut te ngila tau biang sa ko away pat ka committee ka ba an head da u secretary jongka discouncil affairs department u ba Cyril Dingdo but rengkat ru again but ki discouncil kumju ru na ki department ma per ka law department na kalian ka revenue department na kalian ka IRTS department hak win don mentang da ban pek ban steady ba ya ka Indian Registration Act ya ka ba ni implement hapok ke jela ke kita isu ke keren mata